The all-new Banalari Nexa showroom is now open at Mawïongrim near ISBT. Explore premium Nexa cars, book your favorite, and take a test drive. Nexa, create, inspire. The next gen Tata Tiago. Dual tone interior, dual smartphone deck bad wireless charger, blind view monitor bad kiwei kiwei. Thik kum ki kali rem ha ka dor kaba jem, tang 4.6 lak. Just wow. Together we achieve, together we can fly. Reaching for the sky. ICFAI University, Meghalaya. Ka Khasi Students Union ha ka 21 tarik u Nailar 2026 ka la aiti da ka dorkhas sha baroh 36 ngut ki MLA ka Bri u Hynñiewtrep kum shi bynta ban pynbor ïa ki nongmihkhmat ba kin kren bad ban pynsngew ïa ki san tylli ki mat jingdawa kiba ka KSU ka la buh ha khmat ka sorkar jylla ha ka dorbar synrai jong ka ïing dorbar thaw aiñ kaban sdang naduh ka 24 tarik u Nailar 2026. Ha u kyrwoh ba la phah da u Assistant General Secretary ka KSU, u samla Pynshai Rani, u la pyntip ba nalor ki 36 ngut ki MLA ka Ri Lum Khasi, ka seng kan sa pyrshang ban pynpoi ruh ïa ka dorkhas sha ki 24 ngut ki MLA ka Ri Lum Garo. Ka jingleh aiti ïa ka dorkhas sha ki nongmihkhmat la ïashim bynta da ki dkhot na ki unit bad ki circle kiba hap ha ki constituency kiba ki MLA ki mihkhmat. U la ong ba ka seng kan ym shong kli kti ban ïakhih ïa kine ki mat jingdawa katba ka sorkar jylla kam pat lah ban pyntreikam pura ïa ki jingangnud kiba ka seng ka la buh ha khmat ka sorkar. Shuh shuh u la pyntip ba ka seng da kawei ka jingmut ka la rai ban pynlong ïa ka sit-in demonstration lane ka jingïashong khlaiñ mungor ha ka 24 tarik u Nailar 2026 ha khmat u durmot ba syrynïeng jong u Woh Kiang Nangbah uba don marpyrshah bad ka Shillong Civil Hospital naduh ka por 11 baje mynstep bad ha ka sngi kaba bud kata ha ka 25 tarik u Nailar 2026 yn sa pynlong ïa ka jingïashong khlaiñ mungor ha ki hynñiew tylli ki district jong ka Bri u Hynñiewtrep. Ha kaba ïadei bad ka 22 tarik u Nailar 2026, u Assistant General Secretary ka KSU u la pyntip ba ka seng kan ym buh ïa kino kino ki program ïakhih khnang ba kan ym pynwit ïa ki samla kiban ïakhun ïa ka exam LDA ba la pynïaid da ka MPSC. Smart card ha ïung dorbar. Sa shisien, wa mynstep ka sngi da wan ki kata ba ka smart card sngew miah sang ka. Sngew em ka mar ka ta ka MHIS. Mo. Ïoh jingïarap bha sa la liang sorkar, khamtam ïa i kjut ïa i shitom. Ni kena hap sa dai sama. Em Aadhaar, em MHIS card pi. Itu em leh karakter kata. Te kane khon phi hap admit ïa ka sha hospital, te hap leh phi ïa ka registration. Te lada em phi da ka smart card, te sam bha shuh. Oh, doktor kan bha ïa. Ïa une khon phi hap leh operation ïa u. Te ko em kam to hap pynjan ïa phi ïa ka poisa ka taka. Hap leh operation hi. Te ko phi em MHIS card phi, lane ka smart card. Te ka tharai em bai awri awri phi. Are na pa ngi mon leh ïoh poisa u sumar ne khon. Ap mynta ne ksiar ïoh u sumar. Khublei shibun na. Kat o ïa la to pyrshang ka pu ni ïa. Kam mo ïa smart card. Oh, kam te. Khublei shibun. Mo.